Habakran Chapang ka election Lok Sabha badang syudap syan hakani ka jela UMLA kasang UDP na nongpo uba Meral Bon Sim ulaong ba kajingmi kalong kabamla ban batay lupa bat kabadon ya kajubab kaba ya kle lang na kipat ba ula penpau ru ba ula ban yoi baki briu jong kashuki Shillong parliamentary baki long ki Stad ban Jied iki Nongmihkhmat jongki hakane ka kenti kipat ba ki lalet Nongthep ya ki vote jongki amnamar baki don kajingya dei jongki bat ki kertong lani nakadaw jongki seng Tarik ke Jong menai April Muslim aja pusau kajing ni I juga mata ke snem ka outcome dan ka result ka long unpredictable ka bangin galak ban yo jing ken ma kata kom even though kat kom jing sutu ujanga ki ba ki ba judon ha ki traditional party ke bagi judon genre kajing mi joka parti ke batumai ke VPP ru kidan hi ki ba election ke parti ke batumai kidan kinong song Shillong ke rupai ba juni kidan ga hok ki ba kwai ke jing kala